Bun ki jaka ha ka jylla Meghalaya ki la sakhi ïa ka jingwan u lap bah ba jur ha kine ki sngi ba la leit, kaba la ïalam ruh sha ka jingtwa khyndew ba jur kaba la pynsahkut ïa ka leit ka wan ha ka surok bah National Highway 6 hajan ka Sonapyrdi Tunnel. Ka jingleit jingwan jong ki kali ha kane ka jaka ka la sdang ban thut naduh ka sngi Saitjaiñ ha kaba la lah ban pyllait ïa ki kali, hynrei tang hadien katto katne por ka la don biang ka jingtwa khyndew. Wat hadien jong ka jingpyrshang jong ki bor sorkar ban pynkhuid ïa ka ktieh bad ki maw, ka dang don hi ka jingdheng kali ha baroh arliang ka surok, kaba la pynsahkut ïa ki nongleit nongñiah trok bad kiwei ki nongleit nongwan da ki kynta. La bthah ïa ki briew ban kiar ban ïaid na ka National Highway ba 6 bad ban ïaid noh na kiwei pat ki lynti. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong.